Yap arpon ringut kinong tray hadin balak lem ka jingking. Ka jing pentray na kamta ka surokrel kabadai hapo ka jalam misram kalawan rak penban ya ka jing susi ka bajur hak ba kat ba kibriu ne kinong tray jong katai ka surokrel idang tray batai ya kawe ka jingking kabadai ban peniat ya karel haki benta jong ka sinong sarang kabadai hapo jong ka jalam misram kendit kensan katai ka jing tai ne jingking kalak lembat pra hak ba arpon ringut ki men simbriu kila do yala ka jong ka jing im hak katai ka jing ja batru layok ban pelaj im ya laingut kibriu na katai kabalaja latai katai ka jingking hajan ki benta jong ka kurung river kabajngai kumba arpho kilometer yai na kanong ba aisol na kaliang ka Railway Authority of India kampat lap ya kadau basisha halor ka jingpra jong katai ka jingtai ne jingking hendrai kendang penlong bat watsha ya kadau tenrai basisha ha katai ka jingja layathu bakidon kumba sau phongut kinong tray bat ki babun naki kidai na jala West Bengal bat baro kitai ki arpon ringut ki balayak kidai hi na ka jala West Bengal na kaliang Prime Minister kari India kata Narendra Modi haba pelaj khubor na ka office jung ulong bakas sorkar kan siu mar arlak away pakwe kalongying kabalamat ya katai ka apot bas sosi